wei unong le kam sniu ubashir khei dangshen ulayo ban phet na patok da kabariam melade kum ka kenthei bat mi ha kabakut jongi kentawan jengo Manuel Lorenzo Avila Alvarado ubadon alf sans nem kerta ubalasya set patok na kabenta ka jing penyabreu bat lute ulayo ban phet tu na ka El Libertador prison ha to ko yito ha ka jela kora bobo jong ka Venezuela ha u level khatlai tarik hadin ka jingwan jengo jong ki samla ne kurim katkum ka khubor jong kani ka thain ka erko rabobeno kani ka jingja kalaja ha ka por kumba arbaje janmet ha ka bakut jong ki kenta wan jengo watla udon ya ka sni do ka badum u Alvarado ulala ban shalai ya shibon ki nong para jong ka patok da ka badeng da usnyu ba shubu bat phong ki jan kenthai ki balawan ra da ka samla jong u ki kamera pahara hapatok kilayo ringdo ria kapor ha kaba une ukoidi uriam kum ka kenthai mi nakani ka jaka kabala pahara bahada kabayat lang bat ka kenhon jong ki kenthai shisha ha kabakut jong ki kenta wan jengo ompat yo ya ka jingtip kabashai ba kumno ki nong pahara ki shalai da kabasuk kabadai nakani ka daw ba saungut naki kiladon menta hapo ka jingsha tokit ha kabayadai bat kane ka jingja ue vilas dangshen ulasya penkenria syakapatok hato yok yito nakawei pat ka jaka set haka jela henre ulayo ban petu da ka jingirap ka samla jong u kabamenta kane kalasya twet ro haki pulit kum kabreu kabadon ketilang